khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ba ka tnat pule puthi ka sorkar jylla ha ka 29 tarik u bnai Jymmang 2024 ka la pynbna ba ïa ka jylla Meghalaya bad ka Nagaland yn pyllait noh na ka exam Common University Entrance Test ne ka CUET jong u snem 2024, na ka liang ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization Seng Kmie ka la pynpaw ïa ka jingai khublei lyngba ka shithi ba la phah sha u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma halor ka jingshim khia jong ka sorkar MDA ban pyllait ïa ka jylla na kane ka exam CUET. Ha katei ka shithi ba la phah sha u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma, ka seng ka la ong ba na ka liang ka seng HITO ka kwah ban pynpaw ïa ka jingai khublei sha ka sorkar kaba la shim khia ban pyllait ïa ka jylla Meghalaya na ka exam CUET na ka bynta u snem 2024, kaba long ka jingmyntoi na ka bynta ki khun samla ka jylla namar ka jingpynlong ïa kane ka examen dang shen ka la ktah shikatdei eh ïa ki samla pule ha kaba ki la don shibun ki jingeh bad ki jingjynjar na ka daw ka jingbymlah jong ka National Testing Agency ban pynkhreh bad ban pynbit pynbiang bha ïa ki jingdonkam ha kaba pynlong ïa katei ka examen. Ka seng ka la ong ba ka jingshim rai ban pyllait ïa ka jylla na ka exam CUET ka la long ka jingkyrkhu ïa ki khun samla ka jylla kiba la ïai ap khmih lynti ban lait na kane ka jingshah pynsohsat. Shuh shuh ka seng ka la kyrpad ruh ïa ka sorkar ba kan bthah ïa ki tnat kiba dei khmih ba kin pynbit pynbiang bad ban pynkhreh bha na ka bynta ka examen CUET kaban sa long pat ha u snem uba bud, kata ha u snem 2025, khnang ba ki khynnah pule kiba dei ban ïaleh ïa kane ka exam kin ym mad shuh satia ïa ki juh ki jingeh bad ki jingkulmar kiba ki la dep ban mad ha ki por ba ïaleh ïa kane ka exam CUET kaba dang shu dep shen.